Yaro try para bangai sehisin pat kepriang sobhai pi shikani ka channel. Haga kertang ka bathiang tamu Jesus Christ nong pen imshaw man ai ni ka jing hikain kwa ban pentip shapi bangidan ka ying jing duai hang ni hajau lunch na lien ni pen duai gi bapang bashitam bat kham tam ni pen le ka jing plapop bangi pen be ikti men sim baman yalami pi shika jing kla ka bamot ka bashisha bat ka jingat hau Jesus Christ. Khnang bapin yo ka jing em ka bathamai. Tiga jingkran jangam ta kani ka step kadai balai bangi dei ban kiar na ka pop bat balai bangi ban em ka jing em ka bakhut pin balai ka pop kale ayu ka problem ka daw baro para bangai kat kini ki baja kani ka perthai kadai hi ka pop Syabu Adam le pop kadan ka jingsok ublay uang kalong ka babha habau la tau ki re ka sngi bau Adam ule pop de hang tu oi pi baka sami ki jinx niu barok khat takadau u Jesus Christ upha ya ublay upha ukpa ya Jesus Christ syakani ka perthai tang ban mak pop kan mau tang ban mak pop ban ong le si le pop ngadai tau nong pop siu nong pop bayok sejung mapa em ka dau kalong bau Jesus Christ upau pha yu kun balak hamar wai dei tang ban mak pop henry ban sat nan ya ka do no jong briu da ka snam jong u bat ba kita ki bangat hu kin yo era bor jong ka jing mi pat kin yo era bor jong ka jing job ban em ka jing em ga bakhut Pat dakaran ni gibringin sa ang sngaw hak tang mame balit banang ay rey kim sumutu mga kran ni kajing sisa. Mga kran kajing sisa baka dan bor kaday yang iban im kajing im kabajap na maru Jesus Christ wan shaw ya taka balang kabajap kabalang kabaklam pop klam tok beriaw ang. Ti mday bangingila an rey kaday ladang ilayo mat sayo Jesus Christ kata ka bor jang kajing mipat kan sa panla. Bangi dim how Jesus Christ. Tok ay kadaw bangi day ban banganum ka point ka baning kong balay ka daw bangi day ban em ka jing em ka bukhoy ni em ka taka jing em ka job kalong ba u Jesus Christ uno sawan shaw ya taka balang ka baklam pop bat klam tok bria kifina puli nak city si Ephesus kalong ka basan khat ka ba arpun riu kata ka day baning kong do bangi un pen yang haladihi kata ka balang ka baklam pop klam tok bria klam dan jing duna ka baklam stew ang but city si Ephesus nang baning kong khat ka ba saur ang ba wala jet ini men ban na shuaban sang men nong rem ya pertai hau khrang bangin long ki bakhut klam pop klam thok bria ha ka jing it den ka takada te to ka baar ka point ku sitiu jacob kal nang baning kong dekat ka ba khat staw kong kumni kong handrai la pen shoy ya wei pa wei baro habala ring pa ya u dak ka jing kwa brai la jong hi bar haba lariam ya u anda kumta kata ka jingkwa brai haba kala pun ka kha ya ka pop te kata ka pop haba kala san ka kha ya ka jingyap pen kai ka ba ka pop kale kawan ra ya ka jingyap wadam haba ule pop hang tong tu hi uyap no hang tong tu hi kan mau kumno uyap hang tu hi kat bau dang kren e ru rei uyap no ka jinglong men sim jong u ha ka tu ka sngi hi dang ta ka sadan saka jingyap ha ka jingbot jing perkhat haki jing sngaw bat ha bakhat du kayap ka do adam tika jing siap kelas dang ka jingyap ka kenjam sip tangan batai pi ka jia ayu ka pop ka jia ayu haba pi le pop kan mau haba le pop ning kong Mjudan ubriu balik pop ni kong ubas ngautu bahkan dan kataka bainang. Oh enjoy bet jongi kibri kiong enjoy bet kumbam yu tongan sim ni kong ya ka pop aurea. Bun kibri kiong piba pikiran bet tanga pop aurea balik ngam keren ngadai ngada jingai jong turang penduai hang ni hajiau lan senin bagi bun ba ki problem bagi briu kiwan kadai kan ni ka pop aurea pop jingkwa brai. Ngan sa itu ipi kerja ayu namar ngal alit penlek praktikal te smobha tentang hak banong itu giba comments dat giba comments ke smobha check ya le diru
So bada check what I lat bau baman un silence dengan gajing keren jonga nganum silence rei ka e ka bapitak simut ban text ban penjak nga banganum keren lai penjak sange shwa da gajing ai try sange shwa ngam ai lat iki kentien baman ban pensngap nga ban keren gajing sha namar balai habang keren ni da gajing i gajing shisha ki lat lut bun ki kena samla ki bala lat lut bun ki kerangba ki ba lat lut ti ngam keren ni ban penram rei nga keren ban pensyai ketin jong blai bakin yo lat lut bakin mlong syuk tang kitu ginong jing sang ban gi basu it niam gi basu ya debate untuk kelam dan ai kata ka jing em ka basisha toraji sunga kran ni kat kom ka tin jong blai ya kata ka jing em ka basisha da ka jing it ban yarap ya kita gi batrang ami gitu gi ba dang it ya ka pop gi kwa debate ngam kran sipangking kran ya gitu gi ba struggle menta ba struggle ki ba kwa shisha ban it no ki ba it yo discuss kwa ban em je jing job nam ta jong fi para banget ngakran ni kani te to in keren syai kani ka pop aurea ka pop jong jing kwa brai pe hang ni ko angkum no nya puli biang henrei lapan syai ye wei pa wei baro habala ring pa yu da ka jing kwa brai ka jong hi ka jong hi bat habala riam yu anda kumta ka jing kwa brai haba kala pun kala khai ka pop te kata ka pop haba kalaksan kalakha ya ka jingyap kan kwa ban kan syah ni ba ngalong khamtam ki kena samla haba teng haba pisdang ban yalang samla kadan ka jingya ka jingya kwa pisgong ba ka de ka jingyet na ga de ka jing kwa brai so mo jingyet bat pia lang samla pia involve ni kong u shinrang la ni kan thai gi barang tips gi ni kong haktin khasi ki omta di kim sung tu bagi alang samlam tu kadan ka jingele aurea keren bat nikong rei kim sung tu eka ba ayu keren ni kitu giba ngat pop aurea kibala jakam tapi sung tu abang keren ni nikong haba ubriu na kabriu gile aurea sisian arsin kim sung tu rei kata ka consequences ya kata ka bainong jong pop takadaw balai ngakran ni ba pidai ban em gajing em ga bakut pidai ban yo mat yu jiskress ba pinla ban yang ini mar balai habarang le nikong te sngau bang mjudan hi ba ong ba enjoy ban le pop ka pop ka pen enjoy be jaka do kan ma ba pile pop ngarang dak penduai nganu mi tu kertang man kasingi penduai ndai menen ngan itu yo we ka jingjangan sai example nganu mi tu pat ya kertang namar ngim judai ni ban that ba dai na shi tu ti baki ba pa wan duai ti ja yu ha ka pop dang le mtu dang ya aurea bun samla ma bun ki kentai smoke han fi ka kawan ka tu ka jing sorong banga bahabriu banga dan ka spa ka pau ngadan ka kerdan la ni nga ikan mo nga start ki khana samlau dang shong shit reu tan up ya pi kada pim berikut je ka jong jing em ngan oi pi ka ka wanja te hadit pialang samlam tu nikong pilet em aurea ba kawai kan thai nang tu pia khlat pilet em aurea sabat kawai ter pi nikong te pi dang sngau bang ne kata rei ong ka pop no anda kalakha an kata pop anda kalasan kan mau habadang red day 402 de jing lek pop ngakran ni para banget ndai banga mok efin rei banga kran da jing it de banga smoke kia kumunong duai ndai shu tu basu yalak pulpit ngakran ni ngi tre ya kam kaling kha ka basya ka kam dei ka basuk yang iru ban penduai da ka dei tang ka jing ai jong bure da ka dok ngimla da ka bor la ding ngimla menai du mensim dengan itu ipi ba ang ni ong andalasan kan khai ka jing yap kan semua ubang bahan kong enjoy mo let party da keren enjoy let gitu gi party let gitu gi ya tia aurea way ar laingot supet bet sepet ndala jur ndala san gani ka pop haba pila long katuka pila long ka addiction mo pila long tu ba pet dan kajong ka addiction ngong fidan ubriu bomdan kani dan ubriu badan ka addiction ka kiat ubadi ni kong jumai laira badi kiat ni kong kandet social media henry anda kala kiat kala di ya kan sapet long hom no anda bagi badi drugs ni kong ru melaira nang di drugs ni kong dang so high dang so biang henry pet ka penjat kom no kan anda la di tu drugs kan deki kalong kom no
Pi namar hak ban kong dai ka pop ka pet enjoy pi patsan dak keren ru pi minum sutu ru pi bitar. Hanrai nga balak penduai hang ni. Lai ki beriu kini kiba im hak tu pop aurea ru ni kong dai dang im aurea iwei ar kan thai meleira. Andala yo kusut namar pet uksut pat yo rong tu ni kong pi jurong rong ni kusut dabai ngi pen be men simbaman ni kitu ki men simbaman ki ap kom ni kidan met kom ni ki ap kom ni kom kitu pat kini keti jong apat kom kitu ki tliam ki ap kom kitu ki tliam ki ap ban kejet yo beriu de kitu ki myo raban rong ki pen shoy na bar yo beriu ni kong yo samla na ki belarang ba ki pen shoy na bar kom ni dan ki ba syakri yo blai ru bat kani ka benta kilet syakri jubor rai ka jing im aurea jo ki mlak ban lak chu bahkan ngong pi ka pop hadin kan sa expose kan sa penjat baman sa penjat ba tikana ba yakani tingi im yakran chu ga bobu ri ni tikitu iba im aurea ngong pi ki pli jing khang ni men sim baman bahaba kalau ka jing khang ka open ya ka door gitu ki kam aurea pi mendai banga penram ngai thu ni jing sya andala rong gitu ki men sim baman pila long adik pim hon shu kawai kan thai hawai kan thai pila syuyat adik bet dam yo kam hon shu kamat ngadang penduai yo wei beriu mana ngam pet ni wat ngam ngim thu ya kertang ni keep silent banga syu thu banga penduai ngalak penduai bun ngut bat wong ngam sngo hon syu kwa ngoi bat pitep ja dei tang ba kwa la long ubri kwa syu tu kusut la orang tu kusut aurea bang kusut klub kusut aurea ning kong jurong dai ndala le sile ya kapop ka play gini ge jing kang ke met simbaman bandrong kan poi ka por ba tu ubri la long adik terkhat piu long adik kumno tu ba adik ya kiat ba adik drak sule mno dam yo ulit tu ulit team ulit le ki kam tu kam team kitu ki bala amlin ha kam aurea ru takadau ka sapoi ka ni ka jingle jubor ka jingbat bor ma mdei shu tangki ayu namar balai tu kusut te la syong kulai tu kusut la syong tu kulai tu kusut ula ukalawan ka tu ka pop aurea ka bamla shu ban control takadau sapoi le jubor ino le jubor ki poi hadu along mau hajil mdei tang ba poi along dang poi ni along dang biang reka bamang ong pi ka along ka bam jukut lai ka jil ka dujak ka badan syaba pindalet entu pintap syule kam aurea bidi kusut hapok dujak ka jing klut ka jing iu pimla syuk bagi ki kusut kini perkhat ka jing syarkai ka ba ka ding ka bam julep ti pet wat ong re ba pop aurea ngobang menta akret ni da ka jing i da ka jing kiab da ka bor ti nga ju penduai baki mlak syu tang tadau ngi phat pen plapop ni wat ong raba plahu jisu pimpat ya jika pla tang hau jisu kam dei ha bangi pen plapop kam ong bangi kam pen plahu jisu kris pim so tu ta ka tin jong blai ka ong nang ni naki situ jacob ka dei ka tin jong blai teng ni san khat nriu ko om ne kong tu ya pla para bangat hi ki pop jong pi ha ka kam ki apostol ru arpau wat let khang lat yang ngi ban pen plapop ni ban lele ya kan ni namar belai ngi pen be kini mit simbaman ki beri gi lat lut wat mut ban silence ngi di comment jong fi ngam pediang ra in keren be ka jing syang in pen le ba ka namar bangi iet iki beriu ngi keren tak ka khamlong khor kan ni ka jing keren jong in rei pin pet ngi keren da ka jing iet ka sound kala ban kham kon rei ngimlong pat ki senpu ban le nari rengi keren ya ka jing sya marhamat bangi iet iki beriu ngi ikat no ki struggle bahaba kani ka pop aurea kala jur anong lada ubri umyo ulong kumtu ubayo withdrawal syndrome plai withdrawal syndrome kinu kitu ki bedam yo drugs kilang kumno ipang kamet ki kata kamet kiling ki pisah balai tu kusut torsyur ki tu kusut torsyur hadu kata iki nang pi ba balai torsyur hadu kata iki ba ki sedang ban kata kamet ki sedang ban king kli ki tu ki bamman pi ki ladan ki bamman ki rong ki tu ki penlek jubor bat wa bet tang ban yukum juru hakani ka pop aurea nang pi penlek mno tu kusut ndala yo syong kulai pi yo syong kulai pi ulek kumno open kwa bat dam yo syuk nang pi sedang ban torsyur ki jing bat perkhat sedang ban mara lai pau jat ki jing bat perkhat ki yo wan ska depression
Kawan sak anxiety kiwan kini barok khat ngano ngabalak penduai ngai. Bat habak du tu kusut la dom yo pa ban shim jing im ru yo tu briu. Pat yo piong bang akran ni tangki iun rei ngala deal bigi briu babut dihajar ngot. So ba map yang ama wat la ka jing biong kli hang ni rei ngam ban si wat so yang nomor belai ngakwa bapin lat lut wat ka jing biong kli ka jing he mot dan baong yang ama anle mno to ta ka jing ai jong try rei ngakran bat namanta mta jong pite anle mno ong wat mot ba kai ngamot ni wat mot ba kanika kan syukut tang tuan rei tu kusut ule mno open saja ngano pi open saja hadu kata-kata ba hadu ka bakot nakimyo kipai shaban shim jing emel dia kawan ka depression kawan ka jingpang kawan ka kanwan ru ka tu ka jingle auriam ya ka bat kibri bat ke ka jingle auria ka mat la jong ru ka jingpet i film jakhle ka jing yu ka pentak dor yu briu hadu ba usngau briu kwa ban imshu usngau watlas si usngau mentoi usngau jakhle mentoi ka dan ka kerdan nas kat kanu hadu ka pai ka stage takadaw ka pai ka jing penyap wang kumno kata ka pop haba kalasan ka kai ka jing yap kan what you let kai ba ka pop takadaw what you let jing sang bling ikran ni what you let jing sang ban you let praise and worship ngaperam ni pat kidan ki balat ni matasya ban yada ya ka pop da ba you let praise and worship ba you let jing sang sandi yai ba you let ki bible study la da pimyo la lut na ka pop kapop te kam dan kan kandang met kan lek benta dan takadaw ki dan ki bun ki jet pop ngau pi bahabala kerni ngau ka jing kerni lek mobile ke jing kerni ki ai ru dan kamban break no ini hatu dan kalat para bangai hatu pi ki bala adik hadu kata-kata dan mo kalat kadan kalat para bangai maka ni aku amnong kadan kalat abai kadaw ni penlek kan ni ka jing plapop ngau pi but kayong tu ya pla para banget hi igi pop jong fi ka jing duai ubahak kala sibun ka jing duai ubahak kala sibun ni da i bagi apostol ru haka lendong ga bakat kanda jong kam ki apostol kida one plan itu gi balangat ki i no itu gi pentekut no bagi sayo lat lut ka saroi ka tin jong blai ka baning kong ni pen pla pop ni pentekut no itu gi jing len jong pop ni be itu gi men sim bamman ru ki wada ka jingat yau Jesus Christ mo nak ta ada ni pen be nak ta ada dadap nak ta da kila lat lut ki sutu kadan syakabor ngi trien ki ban pentamai sene ka ketin jong blai namar pat ki ksut kila ban mi nau bri ki ksut kila la ban mi nau bri ksut aurea ki ksut kinu ki ksut jing di drugs ne ki ksut kanu henrai kado te kampat disiplin pat pi ki jing perkat kidang kindang daw la mi tu ksut kindang kwa ya tu kindan digile ta daw ngi trien no ikina ketin jong blai ngila le sisa kata ngila trien bun ngi trien no da kan ketin jong blai ban pentamai nak tade daki kila scam sangi pen baptis seki namar ketin jong blai kong haka jing pen baptis bilet chaka jing yap jing tap ba Jesus Christ wat juang ra baka jing pen baptis kam dan bor ai pipuli bible na ai kata ngami i pipuli tang na ki city hindai pi kam puli pat naka kam ki apostol ka ai bale kai bo Petrus ong tu kala ka bomot badan pen baptis pi wai puai haka kertang jong Jesus Christ ban yo ma kita ki pop pi yo diang ki jing ai mensim pimpet apostol Paul ru haba uladap kala ka bomot lamat la laisngi wang ke yang jat tolet dah sat no LD mo dah ka bakat hak kertang jong Jesus Christ ai kata ka sat no LD Ananias lai tu ba ka de jing pen baptis mo kam dai ko ka basat nrei haba pi pen ko ngu ha ka jing pen baptis dah ka jingat hau Jesus Christ wan mensim bakut ule ya ka jing sat haba pilat chaka jing yap te pilat chaka snam jong Jesus Christ namar balai ka jingat klam ka jingle kala ko bayap te haba lagat dan kamban pen kok ngu i penlek kan ni pimla ban khang ban silence ka ka bang akran ki jingi sisa ki buon ki testimony ki baladan ki beri ki bala pen kok ngu pimla ban syukran theology ban ya debate ban ngam sngap ra namar belai sngap ya ka ketin jong belai na sngap ki theology sngap ya ka tu ka experience jong ki beri ki baki yo na ka ketin jong belai ki la lut menta ki ban mensua kim julak ban i ngani ki pop aurea ki pop ko abrai ki pop pet film jaklia hadin baki kala ka bomot sisa mau ka jing kala ka bomot sisa hadin bapen bek tu mesim baman hadin baki nget sisa hau Jesus Christ kata ki yo sat sarang senam jong Jesus menta kila i kila long ki jing tau botamai kila i kam sno syu kata ka pop nak tangila turin ki ben long senran bakin pulih dal di ketin jong bleng i turin kan ka sempor nong
Bagilah sedang ban hikai ki bakin let yalap pat ki bagi la yang dak jing slur mensua ki long aurea mensua ki klem mensua ki adik menta ki la slur dak jing keran jong blai kam dan su ka jing penram ki la im ka jing im ka bakut ka bakamen ka balak ban job ya ka pop hoi la ban job para banget ka pop am dala de hingi namar balai ngiwan yam yalap yau tau jiskus ubala mi pat mdai tang uba syak sak nar pana rei ubala mi pat nak ka jing tap ubadan ka bor ha bau tau mensim jau kris bau pol wang la dau dan ka met jengi un pen im ya ka met jika bayak jengi kata ka dika bor joka jigbi pat banga keren ka jing slur hang ni baka dan si sakalat ba pinyo lat kadan si sakat bor ba pin job kata ka jing im ga bakhut baka ni ka mind jo fikan sa long clear kan ka clarity of mind pinan ka purpose pinum kwa syu banyap pinum sau jakham syu ngaya where pi kitik ba syate kiba syu im tangah kaniam kiban dibiet nang ni ngam dan por ban dibiet pi ngakran ya jing sya ngakran ni gitu ki bakwa ban lat lut kan tenam taw wang ang pi wat juang kana samla wat juang ba ka pop ka berai ni kong sobang rei kadang berai melai anda kala asan kan pi ulang ka pop kalau ngum tu persen ti kadang kawai ka jing itu kana bang dan kawai ka kentai ka ba syaiwan upsen paitan doi ka dei tang ka jing itu kana kamdai ka ba shisha rei ngakwa ban ring dor ni kong usai wan bet ni kong wan bet umpat bam ro tu persen pi ka pop yang ki persen kin yang la tham ki de ki mensim baman wan ban tenjuk syai ka tu ka beriu wan ban pensaat bah ni ka tiak bet butu paitan tiak bet tamau tu paitan rang lek mno udang persyang ya ka hakanu ka singi bangan bam bangan mut teli mdai ra bo wan ban pensaat ka wan ban ajing saat kumju ru ka pop so bang dai ka saat ni kong ni muja aha muja long tu paitan udang ayu ula ayu ha ka por ba tu paitan ustu ula la ban grip ba prap wah ni udat dik beniat wayu ha ka tu ka por dan bun ki beri ki bayak nak ka pop so si ban ong tiap nak ha ka pop bat ki kamyok ban kala ka mut ki myok ban lat lut kama ma mdai tang baki let sajil da kala ka bamut no dang dan ka jing penim bun ki bayok jing penim hajil ru ngimban ya kata ki hak ban let hin rai kila yok jing penim kila lat lut no kila im no ka jing matmai dai dan ki briu ki bau blai ula I warning let see pidang dai briu ba keren ya ka ketin jong blai piri tengan ka pop piri tengan ko musyakri jong blai pi teks jakhlia begitu ki kentai pila lek ki kam aurea amdai yang apan ram ni namar sadan bakta bat kan ka video ka dem ta jong nu bat piong bangan kan siu lek ri ka pop kan sa pin sa pau teng keren bat dai da pau teng keren yang ka penyap sundan te sngau ba ka keren ka jing e pi kala ka bomut no pai no da pidan ka jing e wan singin pen plangin pen ngim ya that ngim ya pen ram ya pi rengin ya pen be tingin sim baman ya pen baptis ya pi filak bandai u pastor ne ki bala ayuru melai wat dan gajing bensiam slow sarong ha bidan kam gidong yarap te i shwa ka kam blai la da pidan dang im gajing im ka bajak lia bari i shwa step shwa nai kwa e to kerdan ai kan sepenjak e pi i shwa wan da gajingat bat ngin penle ne pen duai pingin pembe kom bagile ba pin yo ka jinglat lot hau Jesus Christ ba pin long jing im ba tau mai u blai sa pelat pin pelat sau dan ka bor dong parong ngat kam dan kanu ka pop ka ba pidang terang hi ban lat lot jam kam dan kanu ka bamla u blai pen ya kendu pi gibri jong blai kadan ka bor parong ngat na ka menta jong ka buram jong turai ya ro yu turai hallelujah